Meghalaya Post.news. Kasunjuk kirang basnong riboy menta kasingi kalapan pao kajing sungkya ha kajing yadai jong kisnong bat kahima meliam namar kumbalong menta kamdon shu kajing yadai kebajan henrei tang kajing syak krong khajana ki khun ki hajar kathem riboy ki bahab ha katei kahima habakran shikilat pathai khobor nakaliang ba bibi makdo cheman kasunjuk kirang basnong ulaong ba kajing yadai bajan bat kahima meliam kamdon shu henrei lada khen kajing no senyang kathem riboy sya kahima nadu kiyau ki hat ki kherdom kayau masi kanom dunaya kasan pau persen henrei kabasngusi kalong nakabenta ki khun ki jar kariboy kim jiyo I yaw tau siem ka himam liem bo unwan pej wan jungo yangi naikran lele ya ka jingno senyang jong ka himam liem sha ka them riboy kei ka bangi ang nuot kalong batang uwei ukhulam kawai ka ben school banno senyang shaki school ni ki baduk basitom kan long ka jingkerku ya kariboy nrei kumbolong menta ngilong tang kilang knya ki bahap ban siyo khajanai ki marram maryang te shei kata ka jing sanshar ka bakhu ha ka bai de bat ka hima long uba bibi makdo ngi kwa aban ya kran khandiat halor ka jinge dei jongi bat ka himam liem ngi ki rong ba snong jong ka than riboy ngi dap da jing sngo khya ka bajor ha jing ye dei ka jongi bat ka hima meliam pi kumba kalong mata ngim da don su ya ka jing ye dei ka bajan bat ka ne ka hima hangi ki bahab apo ka hima meliam lada khen ya ka contribution ka ba ka riboy kala ai sa ka hima meliam kanom duna ya ka san 4% lada pi khen ya ki yo ki hat ki get ki omasi bat kum ta ter ngila no senyang sibun ne sya ke mamliam hendrai ke ke basnosi golong ba na ka bantau pat rayot jong kariboy ngim jiyo I yaw to sim liam pa im ba unwan pat wan jongo yang ki pat ki rayot nai kran lele ag jing ya dei bat ki contribution ki banna ka meliam kanno sangi ki ret ki ria hendrai ke bang nut kalong ba ka bang ikwa kalong lada long kabala atay tang iway kulam iway ben inano snow bahasa ki school ki badok ki bastom ka along ki ku ya kariboy bro oy henry kum bagalong menta ngilong punpan kilang kinya balada yausing shatax ya ki marap la jong kuba usunsa using uskum ni shatax apsil te sha ei kata ka jing sinchar ka bakhot hag jing dei ba ki ma jong ka baar ka bangi kwa man kran kalong ba kat kini ki jingmi ki bangi don ki bangi contribute kat kini ki jing sha le ben ki bangi don ngila sngodei mata ka sngi pan pan apa ba karibhoi kadai ban don no lau jong representative shaki mamliam ngidei ban don benta na kaliam jong ngi karibhoi kum ki elector banjit ya ki usiem hapo kai mamliam namar balingi ong mita kala ban don nam don na ka an henry ka an ka kalata na ka por sa ka por kapala ban sna thamai utau bodai pet ya kariboy nganom kan tho ya no mo lada tep ya kariti ka store jong ni pa riboy kan man to I balong nam kmat ka jingkwa ka jongi nang ne sakmat kan long ba ngidei bandon yaw nong mi kmat uban represent ya katai ka himam lim hang trisula bad uban pejro ya kariboy ka jongi mar try sa sa try tep lot ya ka ka sang ya ka culture ka bangi bam ngidi ngiyat ngiyang at kum tacerter yang ikan tu ikan ne agi por ko mensuang ngilai ki ya kene ngilai kun la don ro ko por ko bau governor ko asen ya kene ula pedang henry kala jano menta kala de ko por bangin kerpat ke mamaliam lada kalong kumro bangin don ke jing kedu bangin kran da no gelenti kabang ngila ban yo representative nariboy ngimong lada deu no brio ngem kwa mangi kran basnong ban de representative jet mapi daki siem kilongsan kilomdo nariboy jet mapi umo bo pimon henry devandon representative nariboy shaki mamlim but ya ganeng is ikendu ro ya siem jong district council banra ya ki jingtho gijingtar gejongi ba ban pensngo hu uru ban karpat bangi kwa bandon lau jong nong mikmat shaki district council ban bon pet kerpang ru nagamanta kariboy gejongi walong dau try nang ne nariboy publish bo Meghalaya Post.news.